ilawan hakaban ay magsim yaw liw samlarang ba ubadon katakaman sim banyakun na kabenta kaim kayak na kabenta kajakpo jong ikipat ba hapo jong kajalay bro kowe di iwan pan ay magsim yu parhagaju poro ngakot ngawer ya boro kipat ba kibadon habaro kajalami khalia bas ngobha nadu khasi jaintia ngakarpat ipi ban ngobha banwan ya donlang namar kani gade kathma jong kayo kakot jong kipat ba namar ngitip ba udawyong hi udai ubutlom jong kayo kakot hapo kajala gajungi tingis ni penpawi kajing skusi marbablei ka sarkar hi kala persang ban yuroj ya kahok kajongi de halor jong kata kanong rim gajing yakhi jong yi ni samlarang ba ibak marchal kamde gajing yakhi tang nak benta gajing yakhi nak benta gajing mentoy la de simbet handai kadi kani kadi gajing mentoy nak benta kipat ba bat ya kajelai bro kowe ni penpawi gajing skusi namar ngi i hakilat pathai kubor ba kibor distrik jong ke East Santia Hill hi ki persang bantu jubor ya kahok jong ki pai ba markat kum ka constitution jong kari India ha ka artikel ka bakhat khandai bracket 1a bat artikel ka bakhat khandai 1 bracket a b ka penpau bat ka ai hangi ka jing lai loi na ka benta bangin penlong ya ka jing ya ki ka bajai namar ngidawai ya kahok hendrai kani ka penlong ba udisi hi kabor distrik kim syam la ailat ki persang ban yuroj ya kahok kajungi tegani kajing leben ka sarkar yangi kamtam ka sarkar NPP ka balam khmat ya ka sarkar jungi kani kajing le jong kani ka sarkar kapen bitar bat kapen si yangi ki pajba andai ha kani ka por ka kren da ka basai bat ngakot ngawer ya baro ki pajba ki badon hakpo jong kajala ka jungi sngeu bha bandon bentalang bat ngi namar kani kadai kajak po kajungi lada udawyong udang peteng ban khang ngi ngimtip ba lanu ngin yak thangan no namar bablei baro kat sabangi phai udawyong hi udai uwei na kibenta ki bakong san bha na ka benta jungi hi pai ba tekan sapoi ka por lada ka sarkar hi kale menti bat kam pet ya kani ka jing diman ka bahok ka jungi re kan sapoi ka por ba upai ba hi upeni da ka jing bitar mentangi dang penlong ka jing ki da ka bajai hendrai kan sapoi ka por bangin mi pai ba na ka benta ban yakun ya kita ki bor distrik ki ba lebor bat ki ba persang ban penduk ban ya ka hok jongi ki pai ba nomor balai kim sya balai kiting balai kim ailat ban penlong ya kata ka jing ki marba balai klem pendon kam ya kita ki tiar ki ba penlong ki ba wanra jing mensau klem penlong ya ka jing huri hura hendrai kani kadai kajing pelong kajing yaki ka bajai na ka benta ka jakpo ki jongi bat hang ni runga benjur ya kinong mi khmat ki jongi namar ba kinong mi khmat hi bun sin ki kulari yangi ki pajba na ka benta ban pliu dawyong baro ki political party ki ngila persang bat ngila yo sngo ba kajing kular ka jong ki ha ka por election kadai kajing kular ka ba penbi yangi ki pajba ki ong ba penjob ya ka party jongi ngin pliu dawyong hendrai ngila persang kum ki pajba ngila jit yaki bakin long kita ginong tawan banyada ya kahok cungi ki ba Henry Pausi kini ki politician mo ki set sukor yangi Henry kani kala dai ka por yangi kum ki ba jong ka distrik Hamtam bangin yalak persya ya kani ka sarkar mar kani ka jing thok ka jing sukor jong ka sarkar ngimla su ban priang kum ki ba Hamtam hapo kani ka East Santia Hill district jongi hi bro kowe ngimla su ban priang bat nga krensha yang ni lada unong mi khmat Hamtam ya kinong mi khmat ki badai na po jaintia bun sin ki penbit yang ki pai ba da kita ki development repair hendrai balai ki khang ya ka jak po jong ki pai ba tigani ka jingle bat ka jing penbit jong kinong mi khmat ngimla suban priang ngong lada pidon sisa kata ka jing kit kle kadai ka kamram jong kinong mi khmat banyalam yang yu pai ba ha khmat sekretariat bangin penlong ya kata ka jing ki ka jongi marwa bun sin ngele iwat uma kermen selaru ula persang ban keren ula persang ban keren ya kani kamat tang leng bagi lak pathai kubor ngiong bala daw don sisa kata ka jikit klik kala dei no kapor ban yalam yang gi ki pai ba bangin pelong ya ki ki marba bele ngi lajit ya pi ngi lajit ya ki bakin ya sai ya da yang ngi hendrai bakin ya sai yang ngi tang leng bagi kot kubor kata ngasgeu bangim lak ban pediang kum ki pai ba te kala dei kapor yang ngi ba ngin yalap persa ya kum kini kiriu thok kiriu sukor kinong penbit
Kaladai no kapor yang iban long bangin long syai. Hendrai ngakarpat ru ya ka juk ka sorkar ka juk kapor ba. Lada pi don sisa kata ka jingkit klik pili no yo de yong. Menta namar ngimla su ban ap kum ji fat ba. Lada pi nang yai le bor yang i fat ba ngimban si ban pen i kata ka bor kata ka jing bitar ka jongi. Te hang ding akren da ka basai ba namar kani ka de ka por ya ki political party ki ba per bakin yalap bakin puan penbit yang i fat ba. Hendrai ngaong happy ba lada pimla ban pli yo do yong kan sapoi ka por bangin pen i kata ka jing bitar hakata pin saya i ka ei ba upat ba ulak ban lek nak benta ka jong pi te lada pidon ka jingit kli lek mardor bat lek kloy ai no ya kani ka kamram ka ba ngilak ban im jakpo mangilak ban yo kamai namar ka puli ka puti ka lahir kayo ka kot ka lahir lado ka jing pang ka jing stom lada ngim don pisa lada ngim don kata ka kamai ka kaji ngimla su ban lek ei te kani ka por ba kala dai yang i kum ki pai ba sngob ha kum ki pai ba ngakerpat ipi sngob ha ban yawan namar kani ka dai ka jinge kun na ka benta jong borok ka than banam ta jong borok ka stit hi borok we tengah kerpat ipi ban yadon bentalang bat kala dai ru ka por bangin pin i ya kata ka lenti ka bor jong i kum ki pai ba te ngin sa kala dai no ka por bangin pelong kata ka jinge teli bangin don kata ka jinge teli ya ka bor distrik lada ki le persa ngi ki pai ba ngin ban sing hi hak ban le ei na ka benta ki bor distrik ki ba le persa ngi namar ngi klem le ya kata ka huri hura ngi le kat kum ka konstitusi jong kari India ka konstitusi jong kari India ka ahai ngi ka hok ban kran lai loi ban dawa ya kata ka hok jongi hendrai ka bor distrik kala persang ban le don bor hendrai ngi kum ki pai ba ngila dai ban ya teli ban peni ya kata ka bor jongi namar ngidon ka bor ngidon ka bor ban pensong suki ngidon ka bor ban penhiar suki lada ukon rat udon si saya ka jingit klik udai ban hiar suki nok lada umlak ban pleo do yong